Narumpayu Neoskum, ke channel ng Taki Padba, Kabriyo Nyotar. Wemeli jang kanot Shillong constituency ubak dalbat nongrum uloong bahakani ka darbar ka bansas dangshen ngan sarak bat kren ningkong hakabayade bat ka reservation policy ka bakta ningkong yaki kon samla po ka jelna amtang ka wat kam wat jam nrei ka badai khantam ki jing puli niki academic uloong kumta ula kerpat syakipat ba ka jelna bakin bo lem haki jing duwai khanang ban la ban pendek yakani ka benta pokong san ba Ninam la asyu pan pen ko ngu yaki khon samla ban pen nget yaki hakata ka kam sorkan rei nilodan kam ban yeng halaki jong ki kijat ban long ka jing shani haladi ban pen mi kam ban ai kam ajam lemi ki wei pat laong uba dal bot ul pen pawru ka jing sngau sarong ya ka constituency baro ka wei bagi klem pen kit ram baru ong banga sngau dap ram kit ram namar ka jing IT jongki ka bangala persyang haduk menta banembu ya kasuki hakamat nrei banbu hakamat ya kejat ben reu namar kalong kejing don kam ban penne bat ban pensa minam la ban kemen hakita ki kentin karoi kapar lara ka hok jongni la syak keni no ni syak nutino ka ipat ka hok ka bangi ai hakalawai ki long din bat ki pateng banwan la ban rap susu uba dilbat